ban nang ïai plie ka lad ka lynti na ka bynta ki hep rit kiba don shisha ïa ki sap ïalehkai football ba kin lah ban sei madan bad pyni sha kiwei pat ïa ka jingtbit ïalehkai ka jong ki, ka Umran Ñiangbyrnai Sports and Cultural Club mynta ka sngi jong ka 13 tarik Kyllalyngkot 2024 ka la pynhap pyrda noh ïa ka lympung ïalehkai football ïa kaba la tip kum ka Open to All Knockout Football Tournament Under 13 ïa kaba la pynlong ha madan ïalehkai jong ka shnong Umran Ñiangbyrnai, Ri Bhoi District. Lah ban sakhi ba naduh ba sdang jong kane ka lympung la wan ban shim bynta da ki 21 tylli ki kynhun ïalehkai jong ki hep rit kiba hapoh 13 snem ka rta, ki hep rit na ki kynhun ïalehkai bapher bapher ki la pyni ïa la ki jong ki sap ki jong ki kat haduh ban da poi sha ka final. Hynrei ka jingtbit jong ki hep rit na ka kynhun ïalehkai jong ka Ri Bhoi Football Coaching Centre bad ka Junior Village United Umsamlem ki la poi sha ka final ha kaba ka Junior Village United Umsamlem ha ka kylla miet ka la ïoh ban thep da 2 gol la 0 pyrshah ïa ka Ri Bhoi Coaching Centre. Ha kane ka sngi pynhap pyrda ïa kane ka lympung la wan ban don ryngkat da u Bah Pateng Marsing uba dei Working President jong ka Confederation of Ri Bhoi People Seng Kmie kum u kongsan, u Bah Shining Kentla uba dei u Finance Secretary Seng Kmie, nangta u Bah Lurshai Nongneng uba dei u President jong ka Umran Ñiangbyrnai Sports and Cultural Club, lem bad ki riew rangbah katei ka shnong, ki paidbah nongshong shnong nalor kiwei kiwei pat. Haba ai jingkren na ka liang u Bah Pateng Marsing u la ai ka jingïaroh ïa ka jingtbit jong baroh artylli ki kynhun ïa ka jingïalehkai bha jong ki rangïalehkai jong ki artylli ki kynhun, shuh shuh u la kyntu ruh ba ka football ha kine ki sngi ba mynta kam dei shuh tang ka jingïalehkai, hynrei ka la dei ruh ka lad ban ai kam ai jam shisha ïa kito kiba don shisha ïa ki sap ha ki. Kum ka jingai mynsiem ïa ki hep rit bad ki kynhun kiba la ïalehkai bha bad kiba ïoh ïa ka jingjop, kumta na ka liang ki nongpynïaid jong kane ka lympung ki la ai ruh ïa ki khusnam sha ki hep rit kiba la pyni ïa ki sap ki jong ki, kumjuh ruh ïa ki lahduh. Kiba rit, kiba pyni shisha ïa ka sap ka jong phi haba phi ïalehkai ha kane ka madan. Nga shong naduh mynne nga ïohi ïa ka jinglehkai ka jong phi ba phi la trei shitom baroh artylli ki team kiba la poi sha ka final, kynmaw ba phi la dei lypa hi ki champion. Na ki 21 tylli ki team, dei tang ma phi artylli ki team kiba la poi sha ka final ha kane ka janmiet. Te khyndiat nga kwah ban kyntu sha phi ki hep kiba rit. Kynmaw ba ka football ha kine ki sngi kiba mynta kam dei shuh tang ka jingïalehkai tamasa lane ka jingïalehkai kilan met, hynrei to tip phi ki hep kiba rit, phi nang don shibun Ka future ka jong phi na bynta ka kam ban ïalehkai football. Kumba nga ong ba ka football ha kine ki sngi ba mynta ka la dei kawei na ki lad ai kam ai jam ïa kito kiba don shisha ïa ka sap ban pyndonkam hok ïa kaba U Blei u la ai na ka bynta ka jong phi. Ïohi shibun ki hep ki barit ki lehkai hangne ki don la ki jong ki sap ki sap. Pyndonkam ïa ka sap kaba phi don, smat ban practice haba dei bad kane ka kam ïalehkai football. Wat nym ngop ha kiei kiei ki jingdih pynbuaid namar phi la sdang san, phi la sdang heh. Wat nym ngop ha kita namar kumba nga ong ba ka football hi ka dei kata ka lad ai kam ai jam ïa kita kiba pyndonkam hok ïa ka sap kaba U Blei u la ai. Phi ki hep ki barit phin don shibun ka lawei ka jong phi na bynta kane ka kam ïalehkai football. Phi ba shibun ki rang ïalehkai na ka state Meghalaya ka jong ngi kiba la ïoh ban kamai na ki lak na ki klur lyngba ka kam ïalehkai football. Te kyrpad ïa phi baroh artylli ki team kiba la poi ha kane ka final, ha kane ka janmiet ba phin nang trei shitom shuh shuh ban pyni ïa kata ka sap kaba phi don khnang ba phi lah ban ïoh jingmyntoi na kane ka kam ïalehkai football ka jong phi. Nang trei shitom kumba la ong na u chairman mynne mo, ha ka jingïalehkai don ba jop don ba rem. Hynrei kito kiba rem wat sngewduh mynsiem. Ha ka jingïalehkai ka don ka jingjop ka don ka jingrem, hynrei to nang trei shitom shuh shuh ba phin nang lah shuh shuh ban ïalehkai bha kiwei pat ki tournament ba phin nang lah ban wanrah ïa u soh jong ka jingjop. Bad kito kiba jop ruh kim dei ban sngewsarong, kim dei ban sngewheh. Hynrei ki dei ban trei shitom shuh shuh ba kin nang lah shuh shuh ban ïalehkai bha ha kiwei pat ki tournament. Te baroh artylli ki team nga wish ïa phi ba phin nang ïalehkai bha ha kiwei pat ki tournament. Blei un don ryngkat bad phi ki hep ki barit, un ri ha ka jingim ka jong phi haba phi lehkai. Ha madan phin lait na ki jingmynsaw, phin lait na kiei kiei kiba sniew, hynrei phin ïalehkai beit ïa kaei kaba U Blei u la ai ïa ka sap hapdeng kane ka final. Bad kiba jop, bad kiba rem, hynrei wat sngewsarong, wat sngewsarong ne sngew haneng namar ba phi la jop, hynrei to nang trei shitom shuh nangne shakhmat ba phin nang ïoh shuh u soh uba thiang. Bad ïa phi kumjuh kine ki team kiba shah rem ruh wat sngew ba phin duh jingkyrmen, hynrei te nang trei shitom shuh shuh. Bad ha kane ka por shuwa ba nga pynkut te nga sngew ban ai khublei ïa phi ki paidbah.